ngam ong ya kitu ki scammer kitu ke batu hapok ke social media mo henre nga ong ha kani ka video tang ya kitu ke balong reality mo te ki ai kita ki jaj nang tu ke ba nga lo ong ye phi lai jaj ha ke jing sniao jo nga mo bunsin ki kimi ki pa ki sniao thu ba kala ya kani ka kantin tupsa pacha ya la ki khun halo ki perlok ki bakarsyan nga na kapor ki bapej bat snap ya ki video junga haman la ki por te ngangej pia don ha kamet ka bakot ka bakhya kumju ka jingkar khu kanrat bat chu ka kamai ka keji jong phiru ngangej ba ka biang bha ye phi te man tang adang don saklau te ka ai ka topik ka bang akwa ban kran shapi ngakwa ban pensnyau shapi dengan ye thu ipi te kani nga ai khuble shushu shwa bangan kran nga ai khuble shushu ipi ya kitu ki ba sniau tanat bat pej ya kani ka video jungaru bat ya kitu ki bam sniau tanat ru te nga ai khuble shapi ipi namar ba phila pej hi ya kitu video jungal lada pi pej tang 10 minit ru henrei phila pej hi te nga ai khuble ya pi baro kitu ki batim ki baria ya nga bat ya kitu ki ba penkiu lene kitu ka ba yaro ru henrei nga ai khuble ya pi baro ki ba pej bat ngap ya ki video jungal ka topik ka bang akwa ban ya share bat ka bang akwa ban ya phliu jingmut bat phi ki parlok ki bakarsan nga te ka topik ka bang akwa ban ong ba saphang ki don ki lai jat ki nong tu mo ki don lai jat ki nong tu ki bang asnyau hangala de simet te ngam tip ha jing snyau ka jong phi ki don kat nungut ndrei ha jing snyau jonga ki don lai jat ki nong tu mo te ngam ong ya kitu ki scammer kitu ke batu hapok ke social media mo henre nga ong ha kani ka video tang ya kitu ke balong reality mo ki ba let hidalade ki ba le hidalade tang ya kita nga kwa ban ya share ka bang kwa ban ya sam ya phi te sapen i hapok ki comment box jong phiru henre kani ka video ngam ong re ya ki ya baro ki balong kumta mo henre kani ka video nga ong tang ya kitu ki balong kumta te ngangej namar ngalaju sem bang alaju yo iru andre ngakwa ban ya sambat phi te sasngap hai kani video ki e kita ki jaj nong tu ki banga ngasnyau ki banga ngaju yo I hanga halade shimet mo te ki e kita ki jaj nong tu ki ba nga ngalaong ye phi lai jaj ha jing snyau jo nga mo te ngan ye thu I phi te ki jaj nong tu ki baneng kong mo te ki long kum ni don ki jaj nong tu ki ba long don kemi ki bom don kpa don basning bakrau yaki don bahayeng asem ban sning ban krau yaki te kumju ka kamai ka kejiru ka jongki kam don namar ka kam la jong ru kam don ka kam tre kam kta ru don bakhot tre khot bala yaki te kataru ki don ki jaj bru ki bala bantu ru ki bala bantu ru mo te ki basting ga jingmut ki la ru bantu henre ha ga jing siau ga jonga balada ubriu hi ubala long hadu ka taru amdon kemi amdon kpa amdon basning bakrau ru henre umla banle namar uyar kata ga jingmut senrang uyar kata ga jingmut senrang henre umkwa banle kum kata henre utahi ubriu ubasting kata ga jingmut ula banle tu ru henre ya uta ubakhiapat ka jingmut jing berkhat henre uwat pat da kawai ka lat ka lenti kumnu ban penbha kumnu ban yo ka bible nane kumnu ban yo ka kamai ka kaji ban pendap haying hasem ta ulong usenrang ubasisha te ki jaj nong tu ki baar te ngap don pat ki jaj nong tu ki ba ki kemi ki kpa ki don ki biang lut na dong hadong haying hasem te ki biang ka kamai ka keji ki biang ka spa ka pheu mo te ukhun pan ulong thaj ban tre ban kta namar ukurni hakikam jakhlia lene ukurni hakikam penbuaj ukurni hakikam drok ukurni haki ege kenja ki basniu te tang na ka daw ka ba ukerni hakum kita ki jaj kam henreka kemi haying asem kam ai ya kata ka spa ka pheu ka ba unle kat bamon
ka kemi kam la ban ai u namar lada ka ai uru henre yo upendon kam bakla namar uput supun lut kaya kata kaspa ha ki judging di ki bapun buat kumu hudrok lene kakian lene hakino kino ki judging di ki bapun sniu ya lade mo te don pat kita ki bru lada ki bahayi ngasem kim la ban airu henre ha kapor ka bake kirni bha henre kim yo henre ki la ru ban lektu ki la ru ban lektu kum kita ki jai bru ru ki la ban lektu te kabalai ngani ngam ngani thu pi kabalai ki don pat ki jai nang tu ki ba ki kemi ki kpa ki sneng ki krau mo ki kemi ki kpa ki sneng ki krau ya ukun hakalanti ka ba day te ukun pan umla ban ngap ya kita ki jinghi kai ka kemi kita ki jinghi kai ukpa henre uta ukun namar baro haying hasem ubiang lut na dong sedong henre kata ka jing kam tu ka ba u ule ka ba u utu kata ka day ka kam shimet ka jong u namar ka kam ka ba usnyo bha e ban le kum kata ka kam tu ka long ka kam ka basuk namar ulong thaj ban tre ulong thaj ban kta ban de ikinu kinu ki kam henre watla biang haying hasemru henre ukwa ban kamai kum kata ka jaj kam tu namar kata ka long ka kam ka basuk udon kum uta uru ujaj briu ubala ban tre kum kata ka jaj kam tu mo namar kata ka day tang ka jingkwa brahi omdei ka ba bambiang na ying na sem omdei ba sning ba kraw henre don masning ba kraw henre biang ka kamai ka ji haying sem henre kata ka kam tu ka ba ule henre kata ka day tang kata ka jingkwa brahi ya kamet namar lada supulut ya kata ka spa haying henre yo ba ka sulut yo ka ba sulut henre te hablek tu ban yo ban pelut da kata ka batu te don pat bukum utaru ujai bru te ngakwa ban yetu ipi te sasngap haya kani lada pi yo sngaw bakade lada kam deru henre ai hapo ki comment box ki jong pi nalor kini lai jan ki kam tu mo te ka ka bangak mut ban ong ban ya pheliu le ne ban ya sam chapi kumju ya ki kimi ki pa kham tam mo ngap hai ka ni phi kum ki kimi ki pa to da sumar ya ki khun to da hikai ya ki ha kalanti ka baki ki dai ban yan lada ki khun ki dang lai pule lada ki khun ki tre ki kta mo henre sapan ka mau ya ka jing sning ka jong phi namar ka jing sning ka jong phi kala ban pangkala yo ukhun sha ka babha lada ukhun udon ha ka jing sniu henre da kata ka jing sning ka jong phi kalong ka bala ban kta kala ban pangkalaru ya ukhun sha kata ka jing bha henre tu sa pcha ya ukhun ha kalanti ka ba udai ban yai kumba ong haktin jong blai ka ong ba to hikai ya ukhna ha kalanti ka ba udai ban yai phi ru kikmi kikpa to da sumar to da pen iya ki khun ha kata kalanti ka ba idai bat ka jing im ka ba bha bunsen ni yo i ba kikmi kikpa kisngau thu bakla ya kani ka kantin mo ngap ka ka tangan ya thu ipi bunsin kikmi kikpa kisngau thu bakla ya kani ka kantin tupsa pcha ya la ki khun kikmi kikpa bunsin ki psa pcha ya la ki khun tang ya kata ka jing thrang ka jongki ki psa pcha ya la ki khun tang ban pendap ya la ujong ukpo ban aja ban ai bam ya ki henre ka kata ka bangamut ban ong kim don kata ka jing psa pcha da ka ktin ka thlej ban poi sha ka jing im ka babha bunsin kum gitaru ki kmi ki pa ki don kata ka jing mut namar ki singaw thu bakala ya kata ka jing psa pcha henre kata ka jing psa pcha henre ka deulang ya baro nadu ka jing sneng ka jing kra ko jong phi hap ban psa pcha yaki nadu ka bam ka diru phila ban psa pcha yaki nadu ka penhe pensan ru phila ban psa pcha yaki kum ki kmi ki pa to de hikai yaki khun hakalanti ka bai ki dai ban yai kementa ki para samla ka ka bangamut ban ong shapi ban pensiau shapi shapang kini ki lajat ki banga siau halade teng ya kitu ki badang pule
Henry toda pule bha toda tresitom bha yala ka jong ka kamram ka jong phi khnang ba phin poi sa ka thong khnang ba phin poi sa ka thong phim dei ban surandin Henry chi sen ba philamut Henry to turbej hadu ba phin da poi sa ka thong phim dei ban sulong kum ga mene ka topik ka banga ong Henry wat long kum tu Henry to da yai perkhan to da yai jeliu kata ka jingmut ka jing perkhat ka jong phi khnang ba phin la ban poi sa ka thong Henry lada phi phim la ha ka chi sen Henry trai ha ka ba arsen lada phim la ha ka balai ba arsen trai ha ka balai sen Henry ha ka balai sen phin sayo to nang yai persang chi yai persang kumba ong hak tin nong we try again lada ngim la ha ka chi sen arsen lai sen Henry persang ngin sayo te kumju ya gitu ki para samla ki ba trei shaklau le ne ki ba trei belamo te wat long kum mene ka jat topik ka banga ong Henry don pat ki ba sting kata ka jimut khat ka tu ka topik ka banga kwa ban ong te phi yai pendon kam bha ya kata ka jimut khat jong phi penyar bha ya kata ka jimut khat jong phi te wat le jai tu trei la ka kam ka jam trei hong 3 minute nang ba phin la ban yo ya kata ka kam ka ba bha ban pendap haying asem phim dei ban long thai phim dei ban long swai Henry to da persang sinang yai persang lada ngi don ha kanu ka kam ka bangi ngi tre ngi ta lada ngim don kata ka kam ka jamru te balai ngi dang ya khuslai Henry ngi hap ban persang la ka persang namar ublei udon rengkat bat ngi ula ban kerkhu yengi ula ban pendap penbiang ya kata ka jingkwa ka jongi ladangi thrang ya kinu ki kam Henry ladangi tre sitom ngila ban yo Henry ublei udon rengkat lem ngi ki khon jongu te kumbang alaong ya phi wat long wat le jai tu te sasngap bhaya kan menne ka topik ka banga kwa ban keren Henry ka tu ka topik ngamong ya baro Henry ka tu topik ka kedeu tang ya kitu ki basting kata ka jingmut jing merkhan kilong ka bathan ban tre ban kata te sapej bhaya kani ka video te lada ka dei te siong bha ai po ki comment box chong phi mo te kani ka video ngan pengkut no chisindon tang tu te ngini sempat ha ka wei pat ka next video mo